Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. KHADC National Liberation Council HNLC Khasi nengkong kala Pynrem jur ya ka jing sospon ka Khasi Autonomous District Council KHADC pasensyar ka Voice of the People Party VPP ya Syiem jong Hima Mylliem bat Syiem ya ka kum ka sinjam ban penyap ya kinong yalam lani kata ka political assassination balale daki lenti jong ka ai haka kerwa General Secretary jong ka HNLC uba san panong trau ula kentat ya ka jing wer u President jong ka VPP uba adan mabasai mot ban nam kini ya ka jing terekam ka KHADC lengba ka jing Pynrem ka HNLC ka gentat ya ka jing kran u President ka VPP uba adan mabasai mot uba maham persya ya ka jing penman ya ka jing terekam ka KHADC lengba ka jing Pynrem lani kamdei ka jing khot hok ya ka jing yatali henrei ka jing persyang ban kring syawai pat ya ka jing mut jing perkhat naki kam jang ka KHADC balam khmat ka VPP persya iki bor terekam nalatan rai utrai ritrai muluk ulong HNLC ka Pynrem ya ka jing sospon ya pa ainam manik Syiem da ka KHADC bayalam ka VPP bat Syiem kini ki kam baroh kum ka jing penyap ya kinang yalam ani kata ka political assassination balale da ki lenti ka an ong ba san ko par ukenno baya kani ka jing sospon la penbit da ka jing thong mador yu acting Syiem ubre Kyrshan ka bapen I ya ka buit terekam ka badan AA bakham he tang marsin sospon ya ba ainam manik Syiem ka KHADC kala thong mador yu Alban Frederick Syiem kumu acting Syiem u Alban Frederick Syiem uday Kyrshan ka rukom le ka long ka bashay menta u Syiem badai na kanyam Khasi ula sya weng klem da dan ka rukom bishar ka basyong hok bat ba klem sya liang bala thong yu Kyrshan ha ka jaka jong u kani kala jia ha Hima Mylliem bat kum ki jo ki jing tuklar la persyang ban le menta ha Hima seora kani kamdei ka basyuja tengkhat kani kadai ka buit terekam ulong ubasan kupar ula kedo ba ainam manik Syiem uday Syiem ubasaw ban sya sospon ha ka KHADC bat ka United Khasi Giant Hills Autonomous District Council kibarim ka jing yai pendan kam ya ka bor ban sospon persya iki kli nang sensyar ka pen I ya ka rukom long kibadan bat ka ban penman ya ka jing ma bha ha ka bala pendan kam ya ka kendon nyo kum ka kuli politics da ka jing thmu ban penyap ya ka bor jang ki Syiem ulong ulabu jing keliru ya ka rukam shimrai da ka council ka jing sospon ya ba ainam manik Syiem lale klem kanu ka jing tokit bala iloi lani ka jing bishar ba klem syaliang kam shimdan satya kanu ka bor bam syaliang bala pen kup bor ban syong bishar hok ya ki jing keno ka KHADC kale elade kum ka nong ujor ka nong pengat ka nong bishar ba ka nong penterekam ya ka hukum ha ka jukapor kani kamdei ka jing le hok kani kadai ka jing le politics ka bala penbait lupa ban weng ya ki kli nang sensyar lengba ka rukom terekam ong ba san kupar